Kinoyalam kaseng bhalang Achik Holistic Awakening Movement Aham bakentup di Kinoyalam jongka na West Khasi Hills, Southwest Khasi Hills na ki distrik ka Assam, bat na ki Santli ki distrik na Lum Garo, kilap menlong ya kajinyalang ba ha William Nagar ha ka ba Iatai, ban tur syaprang ban Kyntiew ya ki ba Achik ha Baroh ki Liang. Kamat bakongsan balayatai ha kini kasngi kalong ban Peit ngor ba ka Jaitbynriew Achik kadi ban kiu irat ha kajing nang jingtip karoi kapa bat kajing kwat jingkia.